kinong yelam mat kinong kit kam ko All India Congress Committee hakal leng ki jela jongkari India menta kasi kilami pai ba ban penlong ye ji ki bakun thop ya kinong yelam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hadien ba kanong yelam ba khmat e jongka party Congress ka Sonia Gandhi kala shakhot hajir haka enforcement of directorate halor kani kalyang jongka MPCC kala penlong ye ji ki hakmat ka office jongka enforcement directorate ka badan halang kerding shillong ya kala lam khmat da ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kunthop langru kinong yelam ka Meghalaya Pradesh Youth Congress Nakaliang President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee wa Vincent H. Pala uloong baka ni kajiki kalong kumsibenta baka Enforcement Directorate kalakot hajir ya ka Sonia Gandhi bat ka BJP kala penthot ya kinong ilam ka Congress hakal leng ki jaka jongkari India. Shushu ba Pala uloong ba kini kiju kibriu ki badai na ka Congress onna kilalik pinyeso ha ka BJP kila kala long kum ki rukhoi bat ha ka por badan ka Congress kidai kinong tu kinong luti bat kani kadai ka buit jong ka BJP ban penting ki Congress dak ba penan kam ki agency beper. Sonia Gandhi! We support Sonia Gandhi! We support Sonia Gandhi! Sonia Gandhi! Long live! Sonia Gandhi! Long live! Sonia Gandhi! Long live! Sonia Gandhi! Long live! March of front! Congress! March of front! Congress! Congress! Down, down! BJP! Down, down! BJP! Down, down! BJP! Congress! Long live! Congress! Long live! Congress! Long live! Congress! We condemn BJP! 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 Down! We support Congress! Long live Congress! Down! Down, down! MBA! Down, down! MBA! Down, down! Kini ka jing protes jungi kiri sibenta namar ba ka ID kala samon ya ka Sonia Gandhi menta kini ka sing ka baar te kini ka protes kiri habaro ka we ka India kini ka sembol hang ni ngi kamle jaidai namar ba ka state jungi ki bru ki balong jaijai te ngi swaban ya protes ngi adon ki meeting bangi de balong ba jaijai ki samla jungi balong jaijai te gimba lead hi kini ka protes de ki mahila te PE ba ka BJP kala harash ki leader Congress jangi la da de po Karnataka la ne la de Goa la na de Assam la da de keleng-keleng ki harash ki Congress jangi ndre nda kini ki jo ki Congress nda kila join bat ki BJP kila kala sein ha por bi ki don Congress ki de ki nong to ki nong lute por bi ki don Congress ki Kenya ki ba ki de ki babam sap ndre nda ki join po BJP ki kala long kum ki sein la de hapo West Bengal la ni Assam la ni hapo Maharashtra hani keleng-keleng kini baro kade ka jing tlot jong ke BJP ka pendon kam ya ki agency ki beper ban nyuroi ban penting ya ki Kongres kata kadang ngi protes haga demokrasi ngi don ka hok ban protes tambah ka protes jongi kale katkum ka kendon ka protes jongi katkum ka jing dawa bangi don te ki boong mapi ngakwa ban ai sikenten kla tristom ki mahila lawan keleng-keleng te ngai ku boleh pergi press road ki badan lang ngaku boleh kam tami ki polis ki baya don hang ni na try ki polis road ki sel tho hi ba kat badang don hi ki BJP ha sarkar ki sel tho hi ka badang don hi ka MDA hang ni ha state ki nempoi SA wat ki nong tray sarkar le ni ki nong rep le ni ki balek business ki baya hang ro PE ke ekonomi ka lahir na kapor cakapor ka jing lute ka jing hasurok nang jor menta lakiu ke jing lute support secretariat la hap sokodom pindapek la hap ski building ke paper kini baro kade ka jing ka fail jong ke BJP ka fail jong kini ki baya serop lang bat ke BJP kata kadaungi protes kinang protes susu ki por ki panwan na namar ba menta pila ihi ba ka Kongres kala sedang kiu ngila sang klain te kane kade sibenta pen i ya ke jing fail jong ka government Try ke ikadaw ba Sonia Gandhi ke sha khot kadaw kade namar ba ka National Herald kade ka kot kubor belasing nado swak independence da ka Kongres nado ka por ja Pandit Jawaharlal Nehru Mahatma Gandhi bat kiwe nado usnem chejar kandai spa lai penyo te haka jing yait ka por te ka do nong no kane ka kot kubor haka jing do nong haka jing mi jong ki media ki paper ka jing mi jong ki digital media ki paper ka do nong haka jing do nong ka Kongres na ka pisa Kongres ki ai ya ki ai ki siu tulop ya ki nong tray ki siu ya ka bai like but ki ai ya ki nong tray ban chim BRS
tegi don kam kumba khandai pau kror ban siwi kata tenda ai kata ki BJP ki ong ba kani barok ke jing le kalong ka criminal kani barok ke de ke jing misuse ke pisah di tang da kata ka daw handai kot kubar ke de jo kongres ka pisah ka don kongres ke jing chim pisah ka Sonia Rahul dene Chidambaran kam don chitang karo kat ka pisah ka badon ki ai bit na ka bai like kat pisah ka badon ki su tulop ikinong tre da ai kan don kata ke jing tu ai kan don kata ke jing syakem ai kan don kata ke jing tokit kam don e ka ne boro don FIR barobor haba kile ai de don ke FIR de don ba complain FIR rom don ba complain rom don kene barok ka de tang ka jing penting kene barok de tang ka jing yobeng kene barok de tang ka le don bor jong ke BJP ya ki lidar jongi hapori India